Namar ka jing hap selap ke baklem sange hakini kisngi ipor bamanta kumta kala penlong ya bun ki jaka lakalong ha ki jaka sor kumjuru ki jaka nong kendong bakandon ka jing slei ke basir khai ha hi babun ki banta lakalong ha ki snong lane haki wa lakilong ki wa ki barit kumjuru ki wa ki bahe bat kala don ru sipun ka jing julor khamtam hakabedei bat ki jakarap kumta ngiui ya kene ka jingking hangne ru kane ka jingking ka don ha ka shnong mau West Sahel district ka badei ru kelenti banlej sya ka shnong nong shirkon ka bang jukhot ru ya kene ka jingking kum ka jingking ruyang kumta namar ka jingjur jung slap haka khat khnai tarik nai ban reu arjar fulai penlong ya kene ka wa berkum juru ya kene ke jingking bakan slei himam daku umsau ke bishir khai bah ini back balik air bur